Trubor nakaslem jong unongsan hima. District Magistrate Karib Hoy sa sisian pat ulapan mi biang ya ka hukom ban mana persya ya ki tu ki try jaka ki bapinwit bat khanglat ya ka jingyat bet jong ka jingpintre ya ka surok Shillong Western Bypass ha ki benta ki bahap ha ka shnong umraleng jong Karib Hoy District kabala pinkop bor ya u lingbaga section shispa anre pulai jong ka an bharatia nagarik suraksha sanhita 8000 pulai kani ka jingpin mi hukum District Magistrate Karib Hoy kade hadian ka jing yo ya ka jing ujor na ki bor badekmi jonga NHIDCL PMU Milliam East Khasi Hills ki balayathu baki try jaka ha kate ka shnong umraleng ki lakhanglat ban pentre ya kate ka surok Shillong Western Bypass lingba ka hukum ka balapan mi menta ka si District Magistrate Karib Hoy ulapan pau bakum ya ki bailot ksan jaka la dep ban siu dep ki try jaka kim day satya ban pinwit lani pinsange ya ka jing yat bet jong ka jing pintre ya ka te ka surok ka ban long ka jing mento ya ki pat ba ka district bat ka jilla hi barok ka way halor kani ka benta na kalyang District Magistrate ula berthen ha kinu ki try jaka ki bale persya ya kani ka hukum kingat ha ka jing sha penshitom kat kum ka section arspa arphulai jong ka bharatia nayaya sanhita 8000 apulai bat pentip ru ba kani ka hukum kan pentre kam mardor tat hadu balapan benapat dakum way